review no phi ya ga reservation policy lada hadian ukut kini ke jingi ki yongi hapo clearet debli ni upman ne clearet amnarem idau chim ni garai ka yiwan ko ile perchan ke sarkar lada ka review go ya ga ni reservation policy ngau ong ipi kamong ino yalam tani wala chkamat kajai berubo iga khamadu umper ya kani to databa phi ba keplengja kani to keplengja yang upai ba yang ki perdo persnam yang i ngawi wa khamat uang ipi laga jia upoi uput hadu uyum snam le ngaman uwi no khamat ni ba kani dep keplengja ko phi taba phi hagini isngi udawan lagawa ke sarkar chimkhiago review no egani reservation policy kanmo hadin distiao daw yobi mem kwa wang epi ki kita kimat kijinya kha kimat kijinya ki hanre pai hadin distiao ki ujia hapo kathau ka phau hapo ka bri nyau tre priongi kwa kalam slam eo ka jing kuplay eo ka jing karpat no phi ki pai ba kinong chong chnong yong gerilom jaitia usnyau ba phi ui ka jing kerchan igu ya na khamat phigu bon na den kate to ko jing kerpat ye phi ki pai ba kinong chong chnong yong grilom jain tia kani to ka sen ngan kong ku ye khi mkwa ho ka sen go ar u yo dukat kini ki pai ba lukat yo dukat kini kinong chong chnong wan cha kani ka jing yalang ha ka sen go ar go le to u yo ki pai ba nong chong chnong yong grilom jom tia uwan gi kutlu yung uwan gi u e sen gi u doa na ka sarkar to pan bai no ya kani ka reservation policy ku beli cibon ku beli jam